Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalait napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Nang ni sakma pi ki kon kiti jom ki baduk ki bajenja ki balanot ki ba imduk im jenjar ngamong ba ki ba imduk sok andre ki ba imduk im jenjar na sikantu pi tolong besar tolong bosya to kantu ila ki kon kiti la jong balada kakan thei kampalat ya ka khat fas nem kartane kampat de banyo tengah la ne banyo khur sto namar nda hadien habur lada kan wan da ka wei ko government na ga jing sha pressure jong kitaki jong ta ka an jing ya ba an ka jing ya kalong bri ujung manta da li ka kon ki ti jongi hapo hospital pitok ki kon jong bala don arkois nem arsan nem arpun rus nem ki kon gempei Andre kat bakarial sedikit kade tangkan terus nem. Kuno kinla bantok, kinam la bantok. Jadi halor jom kane ngang wikin la don sakawai ka aj. Ndala yap kane ka government to government NPP ngang OIP kane sokar MDA lawan da kawai sokar da peniak ka aj coba ben. Kajing sakta jom tebi brio baju im la ilan baju im la doj kan kata brio bujung iti tang bawal la kade ban sakta ru ni habat penya cinta namar beli ngimpa ban ailat ya kan ngono ko basniu kan kharoi kan gitelajungi namar baki kan pei ban kena kereta kimpat biang ka perkat perdan kimpat lain ban kakun na kata kata teng ban kha ki panla andre hap syupo hap syusim andre kinomla ban yo sibun ki kon yo tang iwe arngot kane kade ke anju kiri whatsapp ka pendu jaj ka jaj rio ka pendu jaj ru ya ka kingroi jong ka jaj rio andre hakane ka ka we pat kapor kamot kiwe ki jaj rio sab hai snong ni ki tala jungi tingi kum ka jaj rio na kentu ipi bar khoi mo to kentu to sneng to kra via la ki kun tila jong bakim day to pen song to iki bakim day ban ya lampat day por kim day ban yi song ka song man lampat day por yo sakta ka an yo sate ka an to usen rang kumno day ban duna ya ka arsan snem te hagani ga jadi jungi manta marsnia laj BA rada ulat BA kat kena isnem ne arfo isnem kamut ulawat tengah dari kakam ke jam 4 biang dia kamut ulat debdon lagi pun ke hendrai teng ngan ong ifi ba umsa umpala namar beli bahkan ni kejing kuliah ni kalong betang bantu kelewi lada pidon pidek klik ba ukun baterai makta 4 nang dari tang maka jing kuliah usngustan haka bakut kata ayuhi namar pi kikmi pa tang hipor tin imunis kapate layap ma pi kikun kitiru pi kuskai krong isto tene nang takadaw kakta bah kani kapuli puti nadu kajing kam magmi jalajungi ngai super smoto ipi kon bilin sam markhai
dapi hak pulih ya kon haba ki yuki ikai ki kakam ikai ki begin trai ikai ki kan so iki bakin trai la ka jong kakam de kamut la da kimi okam ki la ban trai ki kam ki ba pi pilai ikai tang kata kala in iki handel da pimi kai ya kakam ka jam bopli nda ki la dep ki kuliah ki mla ban trai kata kani ka penlong iki bakin ngop hakal di wasnio ka penngop ka penlong iki bakin ya bakala haka jingi nayong balang nayong rustor nayong kur namar kamdal jemur ngipej yala ka jong ka yeng ka sam yala ka jong kon iki to pikir yala ka jong kon ti la jong namar kini kinong ka jing im jong pi har khaddu ka jong tamen jong pi ki kon ki jong pi kin pej ipi to hikai iki bakin de kumta to hikai iki bakin bot ya kata ka jing hikai jong pi andre lada phim lạ vấn đề của ta cái chính xác ta cái lòng gì phi hi thì mình kịch bản